Medoria kane kapertai badap tang da ki jingruai Henry ki nong ruai ki long badok ki beri ki e jingruai tang ba amdan ba pele ya kapat ya ki jingruai la jatuh man la ki second ki nong record ki bitar ki nong ruai ki sngot taj ki sngot kumbaga internet kalong kanong shon jongki minta medor sa kane ukna samla u Shanghai kamera baret as Sweden kali ya ka we ki jingkali ba ma kumno la da ki beri ki misi ban siu ya ki jingruai kane ka jingkali ka pen kaya ka Spotify. Kane kam datang ka tekan story ka story ka dream risk failure bat ka jingkermen. Kane ka story jong Daniel Ike. Lakaya Daniel House nem kat kandai prapulaya Sweden. Dei bawan na kalong yang baruspa. Ke kemi jong ka tray kum ka Norse. Upa na jong upat utray kambaret tang bau Daniel udan ka advantage. Kata ka ka curiosity. Hagar taba udap kat lais nem kat bagi wegi kena ki yelek kai games udah nelu boleh sepangki coding. Hagar taba kat saw ula snai ki website hagar taba udap kat pras nempan ula kamai pisa kampun bani ki kimi ki kepajong klaim ka college degree. Upep school no om namar ba ulong cai pide en re namar unget ka jing tip aja syaka jia da ka bale om da ka ba up. Hagis nem arajar ki jing ruai piracy ki dan keleng ki beri kemudian kami ki Napster ki LimeWire ki torrent site ki music ki long free henry ki long illegal pat ki no record ki persyang banyele ki piracy ha ki code henry ki mla henry Daniel uyoi ya ka ka ipa pelawong pimlan senge ya ka teknologi pi hapan imbat ka haga jaka ban ong kumno bangin senge ya ki piracy ong kumno ngin permi ya ki legal music kampun sha ba kambes ban ya ki piracy kata kain gejing perkat ka bapin kela ya baro House nam arjan riu Daniel partner no bar Martin Lorenzo successful entrepreneur. Baro kistangnya ka Spotify ka idea kalong simple hen reka balong risky pan. Unlimited music instantly available, legal, cheap or free lembat ki advertisement. Tangga jing bahe kam dei ka teknologi kadai komno ban penget ya ka music industry. Kinong record kim chene yaw Daniel ki ong balengin ai ya ki music jongi. Pin penjat ya ka business jongi ki beriu kim siu yopi. Ka Spotify ka syari je ka wei hadin ka wei pat. Haga wei ki benta ka Spotify ka lejan ban yap shua bakan mi. U Daniel uha ban her na ka wei ka ri ka wei pat. Syong haki meeting ba slam. Ya syam ka rejection hadin ka rejection. Ka wei ka poru ong. Ngi ya keren kambat ki company ki banget bangi ngilong ki ksoj. Henry kuet u yaj bet syakamat. Hangne day ka turning point. U Daniel ukulare ki record label. We will track every single play. Artists will get paid per stream. Hangne day ka revolutionary. Haga semban kong ki label ki laban yo iya ki data. Ki artis ki laban kamai klem sange. Ki music ki laban control da ki digital. Suki pasuki ki record label ki ong haoj. House na marja para laban mi ya ka Spotify hai Europe. Ki beru ki lengo ki jingruai ki pele. Klem sange klem downloading da ki quality babeang. Ki nong penan kam ki iya ka ki paris ki stang man klem. Ka Spotify ka pencesyai ka way ka powerful lesson. If you make something easy, people will pay. Henry ka jingjab ka mana ka basok. Ka Spotify ka perlu daki $1 million. Ki siwi ki record label kambun banyak ka baki ka mai. Ki investor ki tiang dan ki baong ka Spotify kan om yuk nong. U Daniel hakum kene ka por u ya syem ka pressure bat ki investor. Record label na ki nong yelik persyak kum ka Apple bat ka Google. Henry uyai ne ban pelet jengmut haka long term vision om haka short term profit. Ban penpoi syaka US market kadai kecing ba tam yo. Namar ke American label kilong kam klan bor kinong yele persyaru kilong giba ima ba. Bun ki advice na ya Daniel wat pat rung sya US. Henry ushime ke ris how usnam arajar katway lapan mi ka Spotify ha US. Kadai ke por ban sna ne ke por ban klem. Henry boom hang ta ka Spotify ka terekam ha US. Ka Spotify ka alat eki bre pan pendan kam ya ka for free. Lane siu da ka premium. Bun ki barki ya ka ne ka idea. Ki ong balai ki bre kin siu haba kala dai makna. Henry u Daniel usno thu ya ka philosophy. Ki free user discover the app. Ki be ya ki jingruai upgrade na ka benda ki convenience. Menta bun ki basiu na marka value ka beat ya ka price. Minta ke Spotify ke dan kembang rus pak plus million kinong penenkam. Da ke chis pak plus million kinong subscribe. Basio. Bat ke dan kembang chis pak prapau teli kiri. Kapin kela kumno ngis ngabi ke jingruai. Kumno ki artis ki kamai. Kumno ka industri ka terekam.
Daniel ulang billionaire om da kaba penjat yaki artis. Henry da kaba solve yaka real problem. Kane ka story kam dei chapang kam music. Kadai kom nawan parkat da ka rokom ba compare. Ban solve yaki problem om ban yale yaki reality. Komba ka piracy ka im ka Spotify pat ka adjust. Ka rejection ka dei na komenta ka innovation. Man la ka no ka penwandor ya ka lawai ka Spotify. Ka Spotify kala duk shibun ka pisa shwa bakan job. Minta haba pipli ya ka Spotify bat press ya ki play button. Ken ma we kene. Hadin jong kata ka cingruai. Ka dei dream bakam he ya ka jingting. Ka jing temu bakalan ban ya ka rejection. Daniel Ike Shnai ka Spotify ban respa Shnai ka ban fix ya ka air ka ka bapak ban namar kata ka terekam ka pertegam ai kus nami gitu ki ba complain chapang jing ka pertega ai kus nami gitu ki ba wat ya ka jubab. If Daniel can change the music industry, why not you? Hadu ang ne Pilipet ka pamot ka don shisha ka jing kwa jong piban kiyo ha ka jing im nga kermen ni pigi nong pen ka jing job ha ka no ka kamba pitre ka ba pidon. Stay strong, stay focused, and stay blessed.